Kajing internet bat kajing pu jing pieng jong akper kadai namar kajing don jong kijat mar per kibang itung nai ngirap haka tekum juru hakane kapor piu yang bangadon hakane kaper jong sotrun kabanadu kibarit kibadang kena hadu kibalasan kibalarangba habaki ui yau jat so kimla klem da jaw dut lane kwa yu uban bam te kum taru hakane ka video ka jonga ngnya phai khendiat sha ka bay day bat ka jingrap yau ne jat sotron ka bay day ka de ka thien madru ka tu ka ne sapang kijing yo jing mentoy ka bay day bat u te aisha bat nga ka video ye yo shibun ba kijing hikai ka bay day bat u ne u sotron tiang ni phila banyu i ya ka ri ka papen mi buntam ya u ha ka perthai barokoi ha ka bening kong du ngi i ya ka Indonesia hadin ya kata Philippines hadin ya kata ka Palong Balai Costa Rica ka Basau wan ka Brazil ka Basan ka China bat ka ban riu pan ka India ti le si dan na preng jungi ki balatip ya ka kerteng ka jong u bawan nang nu bat ka bertip hiru biang pabiang ya katenrai nangu ni sotron uwan lani na kasnong ayu lani na kari ayu lani na kajaka ayu te tong nya pe chendiat habaya dei bat katenrai na katemei ka bau ni sotron uwan bat kumnu la yo ya ka kerteng ka jong u ka bangen khot ya u ka kerteng pareng aktenong wei ka bangi ong yu upain apple te tong nya pe habaya dei bat kene ka benta Unil judge so uday ubawan nari Europe. Bat dairu Christopher Columbus balasam yu ringkat baki perlok ke jeng u haba kidang sang jungok kai ri na kawai ke jaka sya kawai pan. Kelai poi ha kani ke dolnong ha Caribbean Sea bat kawai ni pedeng kita ke dolnong ke dega Guadeloupe. Asyam yu ni so ha kani ke senong ha kasnam siejar sauspa kandai pulai. Bahadian kata kinong Portugese kila wanra yu syari India jungi bat nangta syakiri jong pertai barok kawai hamtam abaya day syaka Asia kata syaka East bat syaka South Asia barok kawai bikin yu mahat yu bat ru penan kam yu hamtam hakaban rap yu Shua baga kerteng pineapple kan yo bandrung ha pertai barok kawai ne ban khot ya ka dagata ka kerteng ha barok kawai ka pertai ikan mau kinong Europe ha kasnam siejar South Spa ha kasnong ka balai long trai yu ne kata kan mau menis kemat ha kasnong adolnong ha Caribbean Sea Guadeloupe kibri wa to por yau nu jet so ki khon upain kun lani ka bangitip ha to por so ana namar makadur kadar jong uni uso kadon kajing Isriem kabalong marjan bah bat uwei uso mauta uday uso kse kabag kitang pareng ki ong upain kun lani ngi ong ru ye u kitin khasi hadu mentamene uso mari bat day hadin jong kata na upain kun kinong khai pada hadin habut ki penkala no yu sya upain apple takasane ka kerteng hadu mentamene upain apple lani kitin khasi kabangi ong uso trun te kumnu uni uso upoi syari India ni syari khasi jongi ikan mau biang ba uni uso upoi syakari India ni ri khasi jongi lingba jong kinong Portugese kibana pori Europe kibalawan ra lingba ka jengkai ka jongki ha kasnam sihajar sanspa saupupra edi bola poi hari India jongi bat kumta terter kistit baro ula sapriang bat ula poiru hari khasi jongi habangi pai pat syakari India jongi khamtam hakistit ke bapen mi yau new jatso ngisyam bat ngiyu i maka dega West Bengal ka bapen mi sibun ma yau ni ujatso hamtam akikat tu kani ki district ki badai hapo Jalpaiguri bat Darjeeling bat but nang ta sa ka Assam ka Meghalaya ka Kerala ka badai ka South India kini ru gede state ki bala man penmi shibun ba ya uneu jatso kamtam ka Meghalaya jingi ka bala yu anam ha ka jingbang ha ka jing thiang ya uneu jatso ubalami nakani kari khasi ka jongi
Ti kembang ngalaong mene ba pun kan mau mene kendiat ba kami khalia jungi de sisa kalong ko wei ne pedeng kistit wala da kamla ban penmi sibun kama penmi ka was Bengal henry lala ban penmi ya uni ujat so ba compare na ki wei pat ki stit ha ka jinglong ka jingbang jong lu so ka jing thiang ka jong u ba ka jing dan sibun ba ka hau lu so ka dau ka dei na mar ba ka jinglong jong ka jaka ka ba dei ba ka khendo ha ka ni ka jaga ka bangila ban thung yu ba kham tam e ka jinglong sin meneng wai de ka jingsit ka jong u ka bang yo be ka jingsit la kumno 100 degree celsius hadu lai 4 degree celsius ka kumta ka dei ba bat kini ki jaka kham tam e ki ba dei seri boy bat ki ba markhap bat ka asam kendiat aba ya dei bat ka khendo ka ba u sotrun u em ka ba mut ka khendo ba sotanat ba ban em ka dei be ka letrat soy namar ha letrat soil barbor ka de ka khendo ka bam ju shong palan ka mot ka khendo ka bam la ban bat than ya ka ya kum kita ki jat khendo usok trun usong tenat baban shong lada usong ha ki jaka ki bakti palat ane bun palat la ban im namar kam lat ka jong kam sultanat e bandan ha ki jaka ki balong jakum ta udan ha ki jaka ke bakakin parangi ong well drain Habay day bat kayo kahat kabang idi yakini kiso kam tadan e kayo kabatik na yakini kijat so ru namar babun hi sing sinong kandang judi kini kiso tang haki sinong kijongi ne tang haki yo marjan bat ngi penpoy ka kataru tang da si poding ka ne ar poding ka lai poding ka ru kataru ka batat do re bangi phai bangi poy si kiyo ki hat ki bahe pat adi ka kidor ki baram kom taru ka shong haka nong thiet nong pet pat ya kini kijat so namar bangi ken ma ka nong ba Delhi ru kumju kini kijat so kiyat ba namar ba kadan ga yo ka batikna na ka banta jong kini kijat so ting nyepet kindiat ki jing mentoy pan habangi bam yo ne so trun ka jing mentoy ka bangi yo na u tong nyepet kindiat Uniu so udan ya ka vitamin B6 bayarap an pensuk ng telet jing bam ha ka kepo dan ru ya ka vitamin C kemudian ka bor pengklan ya ka mat ne ka bangitip kum kata ka immune system bat ru kadan ru ka bor honu so ya ka ban yarap ya ka sni do ka ba syai bat ka ba Hasnong ladi u hakador si poding ka khatsan ka bat hayo hat pat ladi u hakador ar poding ka lai poding ka sau poding ka bat san poding ka kumta ter ka shong gat kum ka size a shong gat kum ka jinghe jong so re bangi phai pat chaka kuri pan ka bangi pen kan mau kandiat kisnam balik no ladi u ka sikuri ya ka ar spa san phau sikuri lani ha ka lai spa sikuri kat kum ka jinghe kajing biang jong uso ha kayo yedi yatien mereka ti de kum tu perlak ngelapoy no sekabenta ka bakut jong kani ka video bat ngangat yiru pila ban yo hu na ki yo ki han lani dan ki beri badan ya ka keper ka bakirat ki tung yuni la ru bandi yo ka syong kat kum ka bangalaong mene ka size ne ka jing thiang ka jing bang jong uni ujat so ti bulong babun ha masan bat akti kum ni rupai se bun ke jong u ai par jaka sini jaka basit le te supang ma te ban bang very tasty oh thiang ma da ba sa masa mama like sa ông bà usah tren jaka basit sa te bahasa penhum penhun rendang subang ha body will fresh đây vậy thôi ấy bớt bớt bahasa Oke, ini pir pia bam ini next time. Nuna pia pentit. Bas. Namar bau long sotron bo fresh. Ta de goi. Ini mat. Ini kejang ke sujau cup.
Ti perlok kum tu kulis bu ni kapor jong pi.